Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka India menchisngi kalapen bena bakan Phah iki doktor bat ki nurse ki bala tabit Phah ban lech sumar ya ki ba ing hadien bahap ka jet Dhaka Bangladesh. Hakani ke jingja ladan kumbalai puingut ki bayap bakan top ya apsan ngut ki kena hadien bahap ka jet ke Bangladesh Air Force ha Milestone School and College ha utara Dhaka haka arpoi terik hakaba ladan bon ngut ki bayap bat ki ba mensau juru. Nakaleng jong Prime Minister jangkari India Narendra Modi ula Phah ru ya ki kentin sngolem kumju ru ban kular ban yarap ya kari Bangladesh. Ka Ministry of External Affairs MEA kala ong ru ba kan Phah iki doktor bat ki nurse Dhaka ba kin lech ban ra ru iki dawai sha Dhaka ban sumar ya ki ban mensau. Kini ki doktor kin pej ru bat kin pej bania ru ya ki ban mensau ladadan kam ban ra ru ban sumar no hapok kari India. Ki doktor ki kentup ru ya ki bana ki hospital jangkan nong pa Delhi kum ka Ram Manohar Lohia Hospital bat ka Safdargunj Hospital. Kumban kedaw hang ni baka Bangladesh Air Force kala thung ru ya ka jing tokit halor kani ka jing hap jang kani ka jet kala penlong ya kani ka jing ja ka bas ngausi.